yaga jing ot yaga jing linyal jong kinong shong shnong hat keleng gane ka jela ka ba ka jing ngiyo di ki kmat ki jungi yaga jing kya ka ba don hagi dur kmat jong ga jat benre ka jing bada pre upat ba ni yaga jing leprong jungi kon samla ga jingi habang iya kendo yaki ni bo pat ba udah na preng ka ga jing ling a ka jing duka mensim ka jing kadum ka jing ardatin haba pai shaga jinglong jingman jong ne ga ri ka ba ka jing habang i pai shaga kamai ka kaji habang i pai shaga yo kam yo jam habang i pai shaga roi ka pa habang i pai shaga yo ka kot habang i pai shaga shong sok shong shngai kani kala ban kia ya ga jingmot jing prakhat jong ki pat ba hagane kari kabe ka jing kom kiri rangba ki badan ya ga jing kli ngema banshu khapret mala ya lagi khamat ngema banshu set kelot igi skor ngela ya shong namar kata banya thir banya tai banya wat ya ga lat kalinti ka ka bangila banle ban weng ya ga ni jing ka ba khia naga jingot ka jing prakhat jong ki pat ba banwan ra sisi ni ke jing kermen badan ai ke jing tengen hage jingem ke jong ki pat ba yelai kendo bonsin ko ki pat ba bagi dia kren bagi dia slok amdai tang dagi sgi amdai tang dagi penai hendai la palak snem yelai shong baraga bakut ngi i dan tang goi ke lenti baka tagalong dai tang lingba ke sinsar ke karar ke bakut kabangila weng ya kata ke jinge kabalan khamat jo pai ba kabala ban pin sting ya kata ke jinge ke bakhia ke jong ki pai ba nong song shnong hagane kari ke ba ke jing but day namar kata ko ki pai ba nila sing ya gani ka party ke bangila ai ka teng ka voice of the people party kabamot ka sur ka jing trang ka jing kwa jo pai ba ke ki ba pha haga jingim banglat no nagani ka jingim ka ba iting nagini ki jinge ki sosak ki sok kerjot ha ka lombriu manbriu bat ngila sing ban pinis noru bat kata ka thong ka bangi don kom ki nongelam banwan ra ya kata ka jingala dei namar kata ka daw ngila ai ka teng ka voice of the people party bat ni sengru alor ki nongrim ki babiang ni seng alor ki nongrim ki babiang klem ki nongrim ki baskem anamla bangin pinieng ngenamla ban pinne banginamla ban pintrun ya gani ka party shakmat namar kata daw ngila seng alor kata ka nongrim ka bangi smooth shai bat kata ka long alor ka nongrim jong ka sinshar ka khadar ka bakhut kabamat aga politics jong ka VPP kabangsap kanumyo jaka ako kipat ba haga politics jong ka VPP kajingle shireng khamat kanumyo jaka haga politics baka sinshar kharar jong ka voice of the people party kajing tuk kanumde banyo jaka ko kipat ba day namar kata kataw nila rai bangin bu ingin nongrim ka scam bangin nile persya ya kata ka daw kabalong ka jing ki daw juga jingjuk ki daw juga jing kerjuk ki daw ki ba pentron ya ka long ye ki long sem haga ni ka ri ka ba ya ka jing haga politics ka jing kanum don kata ka jing penyar keput haga politics ka jing kanum don kata ka thok ka syukur haga politics ka jing kanum don kata ka jingalam bakla ikipat ba abang shong hani mene nga pet ikipat ba ki ba shong sarong ya ka jaka Parwa adu menta, na snow snake ban pet ya bhiki patba, kani pimi piton kam, ya no ki ban palat, ya ga jat benriu ka jingi na ga jingdu, ban palat ya ga jat benriu ka jingi, na ga jingle shiliang kmat, ban palat ya ga jat benriu jingi, na ga ni ka bangsa, bat ki jingle bor, ki ba ki patba, ki la yakendu kaka kamtam, hagini ki sni ki ba menta. Idon gating jing snow ke ako ki patba but denmar gatang snow to balay tang ga sinshar ka kharar ka bakhul hoy ye ki patba la bon tri ki snem la pen snow to bakala baga politics ka day ka jaknya
ngakan mau kapor bangasdang yaga jigalap yaga ta balatip hagatin paring kong ka clean politics campaign lani CPC hagitu ki por gyong ka clean politics campaign ka jigalap banyo yaga sinshar ka khadar ka bakhoy ilet ban penso tho iki fight ba yaga ta ka jington kam o don shimon ki bakan tho don shimon ki bakin shi ki bang leila shinobi ban pen khoy yaga politics upar den nula shukwa yaga ka bamla long kata ka bamla long ka politics ban ong ban pen khoy yaga politics ban le hok ka politics anamla dan lele ru em oh ha politics ti ki ong uksoy ku angel ru ki ya ringkat ti namar kata ki pai ba kim sku thu ka kata ka politics ilet minta ban pen shai ki pai ba keleng baga politics lani kata ka sinshar ka kharar kade ka sandur ka joble kade ka sandur ka joble kade ka bakintang ko ki pai ba be day namar kata now the voice of the people party kamnget the lady em bawuk soy bu angel kiniya ringkat hagata ka politics set lang yaw jara baliw Germany long kumno ka joka sem long kumno tharai kan pra ka sempum wala daga day ka sem do bilak namar kata ka daw ko ki pai ba be jonga nidon gamban snu thu shine ningkong badai tanggap sinshar ka kharar ka bakut kawala ban wing pat bat ban ai jingerman yengi ki pai ba nong snong hagane ka jela ka jing anam dan da wei pat bangi ko aram ban wan ra ega ta nong replay hagata ka sinshar ka kharar ka jungi kani ka nong replay kam de ka thamai kani ka don na do handai kulong kuma hangi kong ka jat melu khasi o ki dorbar khasi menchuma ki aring kat kerdan baka dorbar play namar kata lada fikren yaga ktin ka batam lada fikren yaga ktin ka bam dor haga dorbar khasi ki ong khara no yaga to ktin shamar kam don hok bandon benta haga dorbar jungi ukhasi ushim baga ta dorbar kam dei begini kren kai kam dei begini kren ni ktin ki bam dei ni ko abanwan ra batan klibiang ya kata ka tenrai sinshar ka jong ka jatliu ka banget ya kata ka sinshar ka kharar ka bolong ka dorbar play ko ki pat ba lakim ke ka ri khasi jantia kong ka ri ki lai pos im khatar doi us im mo doi ujudan ya kata ka nyam ka ru kam malagas nam ban aingo yo play ban juai ban pirat ban pan ban kerpat bom play on kerku yang ikon di hajar bom play on kerku yang lingkar di resai bom play on don rengkat yang ikti ikam balai kita kisim ki malam ginong sinshar ki jingi ki longru hame jo kapor ki lingdo niam ki ban peniat ya kata niam ka rugong namar dikit bakam shong aga bor ka jongki bagi laban ai ya ka jingem ka bapha ginong shong shnong lani ki khon ki hajar kam shong aga bor ka jongki ban pelong yagi pentor yagi lingkha ki risa ki seiso kam shong aga bor jongki ban ai yo slap haga ayam ka babiang ki srotho ki kita baro ki shong haga ki ka jongle ubadon bor dei namar kata ki pendam yaledi how play ban don kata ka niam berukom namar kata ngiyo ya kata ka pemblang smith ka pemblang yodo ka badang don hadu menta menne kani kata ka temrai ka bau khasi unget haga sinshar ka khadar ban kenmau yo play ban wahat yo play malagas nam ban aingo ban kerpa ban yasat nam ta ka bet ka piang jogi khon ki hajar bat ka hima ka et ka ilaka kumta terter ko ki pat ba sai shi sien ni kwa ban pen pai ga jet bridge ni shaka ta ga temrai ju ka hak ka bau play ura bo bet hamura thau ye haga ga perthe barbura bo yo brio batakan dondu kata ga sinshar ka kharar ka bakul ko ki pat ba tin mar kata ni lek ban ni tho ki pat ba the voice of the people party ka khammi tang ban election Ndrengi lek ban hikai yo pat ba ban pen shai
ban pen snow thu ban pen champagne ban pen slur yo pai ba namar ngiu I kat sabingile upai ba tip yalani ulong way ki pai ba kim tip yalani kirong ki pai ba ki snow bagilong gibatlot ki snow bagilong gibam donbor ki snow bagim na thau prote noi ko ki pai ba kan mau na do menta gasi na ko abalong I baro ki badanani ni im hagari sin shal pai ba kamut ayu habala ong gari sinshar patpa upatpa usinshar yang ni gari gaji namar kata kanau ni tei ban penan kam hok yang kata ka ikhtiar kam tamra itu dengan riti sinshar jongari India hi balok kowe bahagari India kilap tiang yang kata ka sinshar patpa hau khasi ka sinshar patpa kam long thmai what you see in kiong kuno compare la day umau yahima kit urit ukraw kamut budong mau kabiang molong sim haga chat mriu karai kade kajo hajar sinshar urit uria ko kipatba uday uni ubarai de uni ubashin yiki mat bangine thau bangine yat lenti kum ka chat mriu namar katara ko kipatba yire mentit yagata ka ikhtiar de upatba ubathong ramashnang de upatba ubathong MDC de upatba ubathong MLA de upatba ubathong MP uweu MP uweu MLA uweu MDC uweu ramashnang kini ki shakri jong upatba lingo pala habang ilek keleng don pon ki jaga kang la sang kalengari hay ni ki si ki pamenta o kiong o kani ka shlong ki kersan bhai upra tamba don pon ki bamle bani nomor ki ting yo IUMLA kiong yo I ki lidar jong MLA ki batray kam sarkar le ki dating tamba niu haga chi shawat ki dong tray kam sarkar kila banwan sa kali ka chingalang ban snap yang nya ka jutang ka jingi haswa bakin chim ni rai yanu bakin penno yanu bakin ji haga daga si ka bakin de ben ji iko nomor katara mo pa down stop iko nomor katara mo pa down champagne iko nomor katara mo pa down shur untip yala ka jong ka bor tangma uday ban nangken ban penel kam hok yana tanga bor na kenma haga snam arajar rai abang galik kanilek election siapa nongkrem constituency ngalalek bangon kipat ba ji dengan pat ba bangon MLA jongki bangalong tamang ating mai kia ha ngating mai bisa ha ngating am kawai dawai de hiye kini wan bamja di saya oh ki priu rai po election kumune nong hi men election krem bisa krem dia krem kawai krem dawai ngalarem kupot ala jarang ngayo tang khalai spa kalong basang tang khalai spa kiba sngori hap ya kata galenti kabang pensyai o don li kibong pinji ili badang so wai kheli wa ba job de kata kalakta wong ya hadu kata ete ngapa wa jaga bi bakam tat sto wa jaga bi nganwan ban song ban sa rengkat bagi pai ba ngalek yang sigi jingalang pai ba wa pai ba ngalathi jaga hante apo lakor lan nongkrem lade job lani laderem ong nganong iipingan syongan sa rengkat oh hang ni te thai pai ba kala shania kamashanu klem lahi ban job ngalarem bagay ka ban jahadin ngalarem ara jarlai ngalakiu banik sa nongkrem nayin kala khang ga mahami nga gong wat le balay melek habang ngalarem kupot kan ni pai ba umpriang balay melek sa ngopet pa ngampat jutok yo pat ba ngalade ong balade job ngalakum ong ru balada rem ngahap banle nagatarang kiu salat kor ban syong bansa onna la syong ala sa ka tu report kipat ba kisdang ban wan ban ut yagi chike kibabun bagalong ki bale sanji palingaman kani mo nanta piwan ut singangan le yung am don bor sey tu emli jong pi yung ta keng pi dingili wat yung don sketreat yung don si panggali dalhi si panggali kalkata tinggal sim ya kata ka kabulu ban pensai ban kampen so tho igi patba kumno bagin jit yung tau emli bagin tip ega kamram ju tau emli bagin tip ega hak ka jungki ngala ongru haga por mangela
election ka sinaya ka jongangan ng IAP ka sinaya ka jongping ng pre-evaluation balay namang ngatip pagadon kata ka Emily scheme kan Emily scheme ka baday ka bha baga sarkar ka labha ya ka way pagaway ka constituency but lingba ka ni ka Emily scheme laban penmentoy ya ka constituency but on no fight back ula snotu shy bahaya kata ka jibatay hagi tagi sansnem ula raikut banjit yang hausnem ajar pra jayu lalu usnem ajar pra hadu usnem ajar khat pra kumwemeli jongga nongkrem constituency lala pinmang